nge hau play bau play on penan kamingi bangin long ki atiar kiban pelaj luat jaga chat bener nak cingduk kiban pelaj luat jaga chat bener nak bamsap bat kiban pelaj luat jaga chat bener nak kamle shiliang khamat kumbagan mentangi tip ke sarkar kamla ban thau kam sarkar kam kontrak kam supply ru kibabun kibajitre kam kontrak kibajitre kam supply kiladu kam lut menta namar latai kam kontrak latrai supply hidu MLU minister ini kesngi ke menta umau syab ru ngimyo mentrai ladut kading ru ngimyo udau ru ngimyo ka sarkar ka penbana bala pelai udau yong hato pai ba lala mentrai du yong menta tangkat tu kaningot kibahespa dai maki kibantrai lut di kambaro Hai namar kata kadau yang ini ya ringkat baga voice of the people party bangin wan ra ya ka sinshar ka khadar ka bakut bangin pen scam ya kata ka jinglong try ka jingi ya ka khendau ka sap ya ka spa ka bau play ula kerku ba bangin sandor thmai ya ka ri ba ya ka chat mriu ka ba ya ka jingi agani ka kinti nilai snow don ginom ikmat napo gentles ki biong utu pra chaiwan lai utu pra mem dong nong tray Ngim dan kam nong trei pat ba ula itu yu pra de nam dai ne upat ba ula itu yu pra ladam dan nong trei ru hakas ni teput undrung akendong unpet hang nu don pra unyan hang ta ko ki pat ba bi ngakwa banang ni na po wa ejer nang ni na omulong nang ni na modumai ngalau androng ngai ki pai ba kila kwa ya kata ka jingkala ka bangingi porta namar kata kadau mi renti tongin peni bangin sedang banwan ra ya ka jingkala lingba ka election MP ngin nyan yu tu pudam jau pra hadu ba unda khodrong hang ta ken se I kini ki party haga singi nyobo ken pek tangi ki machine ken nong ken no me mlong shu pek mong ki machine ba khoi upra ula khoi te me upra ula khoi rong te me ubudam jo upra ula khoi rong namar kata rau tongin peni ya kata ka jingkala namar upai pa menta ula kwa ya ka jingkala kamangi perta dei tang di nongalam jonggi seng riulum kibadon hagane kajela kibam kwa jingkala Presiden juga HSPDP haba Ukraine na kawin ke Chingalang yalap election MP ringkat bagi nongelam jong UDP ukli wong utu Arden ukwa Chinggalayu pingingim sroto wong ukwa Chinggalayu to Arden ngiting ibu Arden usukula parti na kawin ke parti sikawin ke parti ngiting ikwa ban penne ban pensa Ngikum kinongelam juga voice of the people party ngilek keleng-keleng ngiyalap show fight ba bangi kwa banwan ra ya ka jingla hagani ka ri ka jingla ayu ka bangi kwa ka jingla na ka sinsha bamsap shaka sinsha ka khadar ka bakut ka pa kita kinongelam juga we ki seng sign partai ki kwa ban pene haga sinsha bamsap ngingi kwa banwan ra ya kata ka jingla haga yo ka kot naga jingduk syaga jingim ka bapoho ka bapai kita kiwe ki kwa bangin ne haga jingduk ban pene haga jingduk ki kwa ngigum gidalam juga voice of the people party ni kwa banwan ra yaga jingim ka basngai haga jaga juga ting ka smit ki kwa bandang ne haga ting ka smit ngin ji ni kai shanu ngi kwa kum ki pat ba den mar ka tangangit bama phiki pat ba jong ni ka dong ka than wat num shifting ko mangal kren mene ngem don kam banting yano karai ka de ka jopi ni em hagari sen sharp pat ba ni em hagari sen sharp pat ba o nga kwaru agani ka por pilei yo deputy chief minister jong jela Meghalaya ayu la kren hagilat pathai kumor hagi chingalang o la kren ya ka voice of the people party game kren show ya ka AK menta kila kren be ya ka voice of the people party o ngi hapan ai khublei kerpang yo deputy chief minister joga jela Meghalaya o bala snow tanat banya tholem haki pajba shapang ka voice of the people party Gitu ki bampat tip ru kila yo no bantip lingba ka jinget ho ka jongki balai menta ki keren ya ka voice of the people party slow pala tapi ki parti ki basin shar ki badon bun pai ki badon apu prangut emily ki badon khat arngut ki emily ki ting ya ka parti ki badon tang saut ki emily balai namakan ni ka de ka por jo pat ba
kila ibu pat ba ulas no haka voice of the people party kila snutu kabakut yaki kala chan namar kata daw kikir witbet baro yaka voice of the people party ko ki pat babi ngin pen scam namar kata daw yala ki jingmut ki jing prakat nang ni syahmat kat bawan collection 1 ke MP how pra 1 ke MDC how pra Emily how pra ngin pen khoj ngin kelipat yang negeri ka be ka jingi ngin nam alahat dal lele rem ban pen bakala o kini ki ko hana ba o hakapor ju ki ngilala ban weng ye kata ka jingi shiki jaga kaput ngilala ban solve ki o hakti pareng we have solved 5 areas of difference. Kita ki riu tuli ki snong, kita ki sektor baladon syakita ki jaga kaput ngilada ban solve ndai kamdei bakila solve kamdei bakila solve kumakyong ki klempat solve they have not solved but they have sold kila det di ye kini ki jaga ki jingi shiki jaga kaput ko ki pat ba namar kata daw ni don kam ban yeng rinti harengkat ka voice of the people party balai upat ba upai shika voice of the people party balai upat ba uplu balai ka mensim ka plu ka kende ka ing namar ki pat ba kilo i bakan niken kali kata ka seng ka bangila kmai nanti ka ban yeng nam ta jingi upat ba bala ba mangi sawot ki emily joka voice of the people party ni job hato kementang unong kremse kementang unong mulai kementang unong maurang keneng kementang unong not chlong sarong tong uta singan tong ta nengi singan not na mangi baro menta habadan sangot dia mali singan kasngan ka chat penriu kini ki mat ti babun ki mangi kren po assembly kini ki mat ti ba ai de ki pat ba na kalengari bangin kren ni kren ni ka ai bangi deban kren o ngi ong ngila kular ka for election balada pat ba u ibet ban ala dengi bangin dan ka sarkar nginwan ra ban penbet thamai ye ka bha thung kam kiway ki party kalale kumju ndai ladat collection ayu kile kiong pan ban pai ba phi penjop ini tang khat armut te ngile ayu ni krem ong balai phi penjop ini tang sangot ngong em ngila dapan kulari pai ba lalang dan marwai na armut na langot na sangot ngi tai bet ban kran po assembly ngila kran na assembly u kodra sang ma wong em la da phim priang kile chike yang kasri namar de ka kasri ka ba tha yang ndai bangile hi mangi ka sarkar ngi tet pa ka policy thau hapo assembly thau ka sarkar yaki an thau assembly balai ngile chata sapo ka yang kasri lada David lingba ka yang kasri ngan num pulut por kumni ngan jin la pin sita meldi ngan puli ya ka long ngan chupong kut yang labiang ngan ya sa himarwai ndai namar la thau anya po assembly la thau anya ka dorbar namar ka tarang yang lada pim snap ngin mi sasrok kumangila kular ngin yaki ngila mi shisha ngila yaki shisha ngila shatran kam dei ka basuk ban shatran hadu arspa apui kenta ko kipat ba la ban le kam dei ka basuk laram dei bangi don shisha kajing smoke here kata kajing yaki kun sama kajing ki bawat kam wat jam magi ni gisni jayos nam arpuai jayos nam arpuar house nam arpuar kat balai kam bun be kabha sigi para garo nrai mentah hadin bangi ngelayo markat ju ngiong em kambiang namar balai ni bun pat mangi ni dei ban khamyo bon mangi kata ga nong rim joka voice of the people party o snow lingo bautau Emily barim jong kanong ston unut pan ong badai kajing yaki jongi lesi kalong ka bon ra do bom Hiroshima sumulay thaulang ito bom Emily jong kanong po menta uang kumno po assembly hanalong ko batendru ya kaspung tiing lai syak kan tha ngap lut baro ngam tip utau ngap bu kumno balik ke kayu nai ngite pergi kon samla menta kiong ani kani ting la kham idon jikemen tangbang ngimpat kut ka jingeki nyen yaki banyong lada ka sarkar kam skap menen ngala kren kani ri kinti ka jongi ka bau play ulai ni haban ya dai gini gari kinti unaga udah nela ka jong gari kinti belatip kum nagalan umizu udah nela ka jong gari kinti belatip kum Mizoram upanjabi udah nela ka jong gari kinti belatip kum gari Punjab kani gari kasi jempia kani gari ka jonga ka jongpi ni don kam banira wat num slow thu bagala larangi sting ngila ban poi kapor bangin du wat ka jinglong try ya kani gari ka jingi manuban poi perkhat batang nang ni khanduli ki parado ki parasnam ki parakher ki paramer ki jingi kila du menta ban rep mudur mapi piju pos new
Kima kinong kanduli kimyo shu banlet banret. Ngai keren ni kita kibigi jaga ali kiba kham chingai. Ko ki pa ali yang ini ya ringkat bangi ka Voice of the People Party.